Kani ke All India Radio Shillong ka khubor ban puli di kasan ni jana kimat bakong san jong ka khubor. Kari India baga United States kilaya soy ya ki soskular ki bathamai ha ki babun ki benta jong ka jingi dei kam habring kini ki arri ha Hyderabad nin kasingi. Ka Election Commission jong kari India kala penmi ka jing penbena ban penlong ya ka election jit nong mi khmat Sakaraja Sabha na ka benta ki khatnyau tuli ki jela kari kunthopru ya ka Meghalaya. Terting e kaliang persya ha Meghalaya ya ke sarkar MDA ke basin syar ke jela halor ke jingkerpat jong ke sarkar syaka High Court ban persya ya ke hukum ke lokayukta. Bat syakem no unong kambaman bala twetjur u Gautam Barwa u balong u chairman berim ka ABOC WWB da ke hukum bala penmi na ke yung bisyar bekerpang. Ki kubor ki babnya. Kari India kelaya soy ya ke soskular ke bethamai bat ke United States kiba kentup ru ya ki MOU ha ke bedei bat ka jing sumar ya ki jing pang kiba kata ai ka jabing ba ka bor perkhat bat ru alor ka jing sengan ki dawai ba ka rukom ai jing sumar laya soy ru ya ke soskular ha pedang ka Indian Oil Corporation bat ka Exxon Mobil na ka benta bansalan ya ka LNG haba ajin kiran na pedang ginong pathai ku board da ki hedu nong elam jong kari India bat Amerika ha Hyderabad nin kesingi u menteri rang badu kari India Narendra Modi ulo ong ba baro atli kiri kilarai banra e ka jinge te alok ha pedang jong ka India bat ka United States ha ki babun ki benta ki bede bat ka perthai satlak ha kani jinge kendu le rai ru ban thiet ye ki arpu sautli ki Romeo helicopter so Modi ulo ong ru babaro kini ki arri kilay menjur ban sando rekor kom trikam ko bethamai ban khanglat e ka jingkhai drugs ka election sha ka suki nong mikmat batang kawe na Meghalaya sha ka yendor bar Rajya Sabha ka badan san pusan tli ki suki ki ban thli kan long ha ka arpun reuteri ubnai leber ka Election Commission nin ka singi kala penbena ya ka tarik thap vote bat ka singi nyo vote na ka benta ka ni ka election ha keleng khatnyu tli ki jela ki badan ha baro ngan ong biang ketu ki badan baro san pusan tli ki suki nong ikman bakan long ha ka arpun reuteri ulber arajar arpho la ban pen kan mau ba ka samai trikam jong ka nong mikmat ka Meghalaya Rajya Sabha ka kongwan suksin kan kot ha ka khat arteri uyayong Chief Electoral Officer jong ka Meghalaya uba Frederick Roy Kharkongor ulo ong ba ka jingthap vote na ka benta ka ni ka election kan long haki kerpong jong ka yin robar thau an berim ka jela ka badan ha khandai lat na du ka por khandai beji min step hadu saw beji janmit jong ka arpung rutru luber bat iki vote on nyo ha ka ju i ka sngi sikanta hadin bakut ka por thap vote susu ulo ong ba ya ka jingpen bena ya ka ni election on penmi akan riu tarik uluber kat baka tarik ka bakat du ban thap kerteng kan long ka khatlai tarik uluber ka khubor bla penmi da u additional deputy commissioner bat CEO DDMA jong ka East Khasi district Shillong ka ong bakal air rengkat bakal lie bat uslam kila ban lun shop ha ka arpun riu bat arpun niu tarik urumpang arajar arpho ka taman ta bala sai ka sngi hakikat tu ni gibenta jong East Khasi district jong Meghalaya kumta la maha mi kinong song baki de ben nong ki ba pikir bah ha ka por ba jor leer khnang ban lat na kanu nu jung saw bat jing julor daga ba pen scam mi gitar ki ba song jor ki ba la ban sha rong ha ka leer kum ki thop ding ki ten sop yeng ki signboard ba ki ka jing plak khubor ka ajing mutru iki ba ban om pendan kam ni penme ikitiar electric kum ki mobile ki istri ki television bat kiwe haba ka jingba lele ka jur bat ne slam kadi ka khubor ka wan supina ka All India Radio Shillong ka seng congress ka badan hakaliang persya jong ka sarkar Meghalaya kala ther teng e ka sarkar MDA ka bahapo ka jingelam jong ka seng NPP halor ka jingkerpat bakala bu akhmat ka yung bisyar High Court persya ka hukum ka lokayukta ban penlong da ka jing tokit CBI bat kala dawai ke sarkar MDA bakan wengno ya kini ke jingkerpat jongka da ka bakan no bakani ke jingkerpat jong ke sarkar MDA ka penpau bakadan ke jingtmu basnio ban pensange ya ke jingtokin laong u Dr. Mukul Sangma u balong unong yelam kaliang persya nim kesngi susu u Dr. Mukul Sangma ulo ong baya ka lokayukta la thau na ka benta bakani le persya ki kambam sam
bat habakani ke kenhun kadang le yala ka kamram da ka basim khia halor ki jung ujor bakala yo pediang ka sarkar jela kala long penban ka ding pengkyang da ka ba persang ban penslam ni jing toket na ka daw ba da ka jing jelan ka kapor bun ni ki sabut kin jar ngai uni ulong yelam jong kaliang persha jong sarkar mikhalia ula banjur ba ka kunun persha ka ba hapo ka jing yelam jong u kanum ailat ya kani bat kan penbor ka sarkar bakan wenno ya ka jing kerpat bakala bu akhmat ka ying bishar high court Chairman Barim Jong Kakunun Assam Building and Other Construction Workers Welfare Board ABOCWWB Gautam Barwa ubala satwet hakabede bat ka kambean ka ba ulale ula sakem no na New Delhi layathu ka khubor na kipulet ka ying bisar bakarpang kala penmi ko hukum ban kem uni urunar da ka kendon ka ba umla ban yo jamin hausnam arajar kat kendai halor ka jing keno ba ula pendan kam baklai ke pisah jong ka ABOCWWB ban la shimru ye kisinjam ban kentup ye kijing dan jing em jong u haswa ban yo kem yo uni unong kam sniu na kaliang ka Chief Minister Special Vigilance Cell kalapan benaban ai busket silak tengka ye ki ba ajing tim kenang ban yo kem yo Gautam Barwa Menteri Korbari jong sarkar India Amit Shah ula penya ye kijing yelang kabala Jong perkhat halur ke jinglang jingman kibala kata ye kesuk kasan hakanong ba jong kari hadin ke jingja ye snam kabala ja hakapang mingi jong kanong ba Delhi halur kimat kibede ba ka Citizenship Amendment Act ulat ke Delhi u Anil Baijal Menteri rong ba ke Delhi u Arvind Kejriwal kinong mi khmat na kisengsan perthai ba per bat ki he sarkar kilawan bani shim menta kan ki jingyalang Habakrian na kinong patay kubor hadian bawai ke jingyalang Menteri rambak ka Delhi Arvind Kejriwal ulapan pao ba kani ke jingi kendu lang bat Menteri Korbari Amit Shah kelalong ka basay so ha ka ba ulaong balaray ha ka jingyalang ba baro kinong isimenta halaki kenhun kinshim ikisinjam ki badan kam banwan rapat ikasuk kasanya Delhi ka high level committee kabalong ka kenhun ka bakirpang kabalum jingtip halor ka close ka banri jong ka soskular Assam Accord kala IT ka kaipot sya Menteri rangba ka jela usar Bananda Sonowal ha Guwahati ha ka jingi don lang ki menteri sarkar jong u nin ka singi unanglong khubor jong ka All India Radio ulayatho ba kani ka high level committee ka bahapo ka jingilam jong nong bisar bala song thad Biplap Kumar Sharma kala ajungun halor kisin jam bat ki kendon badan kam ban shim na ka benta ban yada ye ki jat benri barit pa jong ka jala Assam wala kata ye kini ki jing ajungmut ompat pen pa pat ba ka sarkar Assam kan pha ye ka kaipot jong ka sakatnat ki kam Korbari jong ka sarkar India ba kan pendep ye ki jing bud din ka kenhun kinong nya cycle na Shillong kila sedang ye ke jingya linti jongki da ke jingka we lama ban pun sedang dau Air Marshal VR ke Eastern Air Command ha ke jingya lang ka belalong ha Kendriya Vidyalaya Upper Shillong kum shibenta na ke jing rakhi dap nripusnem jong ka Eastern Air Command ka tu gani ka khubor lakut ka belawan shopi na ka All India Radio Shillong ha ka por prabaji ni sopat baka Delhi station na ka bentaki khubor ki banwan naka